แต่ไปประลอกหากันในกระปอร์งันเป็นอีสงบหายพี่เอาไว้ดไว้กันบัดลาดาพี่กว่าบันเต็บกูเบได้นักบันตากินกิกันไทยกิบาอัตตบหากระปอร์อาร์เมดบัดกิบาอัตตบหัดินบาลาคาคุณดอนกีกันไทยกิบาอัตตบหัดินบาลาคาคุณkiอัตตบki kejatอัตตบกาเมดอัตตบบัรเชนเรียงแต่อุเนอุไว้อุดไว้อุยารับบันเป็นjam ya ka jing atop ha kamet nak benta kini kikin thai ki ba atop hadin ba lakha khun te pe chang ne ngej ba phi thu ya une u sia pe kisla ki long kum ne ngang ya kum une phila ban lap ha ki sanyum ha ki khlau ki ba long sanyum ubun bah kum une udon ru ki so ki ba sau la dai ka por ba so bat la da phi bam ki long thiang yaw ni ngi khot u ta u pew la ba te phin le kum no phi don kamban ti ya ki thit jong une bat sa shet ya ka dawai u ya rap ban pen jam pen spuj biang ya ka jing atop ha kamet haba atop nakabanta ka jing yok khun de lada phi di da kane ka dawai hadin kato katne ngani thu phi tangkumba artayo kato ka jing atop kan sajam biang kan sa spuj biang de yau ne phinle kumno phi haban set lang ru bat ki ki dawai ki ba dai na kamta kini ki ba atop hadin bala khakun don sakat tokat ne te pihak ban set lang ya une wei te ya kita ki wei la dak phikwa ban tep ngasa pen i ha ga wei ka por undang la yo por ban lecha klau ban pen i video khnang ba phin yo i ban tep rei mentang an pen i swa ya une wei ba ngalap hang ne ba udon te pej bang ngej ba phila ban i thu ma te amdon kam ban set ya kini kisla ya kini ki ding sia rei tang ya ki thit jong une phidon kam ban set ti arab na kamta ki ken thai ki ba atop hadin balak khakun te lada phi kwa ban kli jing klis ngoba sakli yang ha ko komen bat lada phi kwa ban tep ka jaka ka bang ai da wai ru phila ban phun ru yang ha ne number riu khnai not khnai ru sau ar nyau lai nyau riu khnai not khnai ru sau ar nyau lai nyau ngan sabu ru ya une number ha po ka description phila ban i nang to bat phila ban phun yang ha ka nang por ka ba phis ngoton kam te tang kan ne ngangej ba phila sngothu khublai sibun in sai sempat